Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian gajing syak kena bagi nayalam ke KHDC harjaka bagin pej ban yarab i gajing bagi kenduk ki paj ba ki knyat pen ban yaki nagaliang Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ba Titas Khan habai keren bagi nong thok khobor walaupun pau i gajing sosi habai ade bagi gajing kentho jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ulong baban ong bagi District Council kalong ke jaka lani ke ying ban lum pisau jubor kalong ke babakla ke council kam shimbu igi jaka krong badlum pisa jubor ulong daga ba benrap ba jinglum pisa kalong kat kum gi an bat ka bor ka balapan kop ha council ulong bagi don gi an gi babiang ndre ban shu kunna kalong ka basusi shu na kaliang usi yang ulai tho bagi ni kardop banlum khajana ka council la ai wa gi rew shimet na kaliang ka council kala pha igi jing batha bala kadau sha bikim la ban krong palat ikador ka bala bu ulong balada ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kalap gidon ki kerdap ki balum palat kidi ban ujor ban wanra igi jing pinsisha shaka council pi nga susi mo ba na kaliang jong kini ki MCTO DA mo kakanhun jong kini ki driver lani ki try kali ban ong ba ka District Council kadai tangka jingya jaka lani ka yen banlum pisa jubor nakaliang ka District Council ngim shimbu kanunu ka giet banlum pisa jubor ngidale ya kaniru katkum ka bor ka balapan ko bor hangi kaba ngidon daki angi babiang don daki rule ki babiang takada wan syukanno gumni ngalong ka ege basusi pi syukwa ban pensyai kendia kini ki giet nakaliang ka council ka IY hakiriu shimet bakiriu shimet kila bu ya kador ban kila adep siu sipoka district council kat kum kador ka bala bu ki tenrei ha bangila aya ka order ki ngila de kedau syai ba kimla banlum palat ya kador ka ba ngila bu te ka jisya na kaliang jong ini ki sok kilawan ban ya kendu ya nga ngala de ya keren bat ki ba na kaliang ka office ngila tho sya baro kini ki lesi bakim dei ban sim palat ya kador ka ba labu tenrei ki ong bangi krong pisa jubor singi krong kat kum ka ai ka kum kelenti kat kum ka riset ka bala ai da kitu ki yu kan tela da kadon pat ka jinglum palat ya kata pat de tingi na ka office ngintip syano ngi ki MDC la ni ka isi ngintip syano kade ka jingle lesi jong ki lesi tela da don kum kita tingi de ban complain ni kita ki lesi kan bagi syem dor palan kide ban ujor kan kide ban wanra bat ki proof kan bakadon kata ka jinglum pisa jubor dari kisuan ut hangi ki ong bakadon kata tenrei ban keno pat ban ong baka balum mangi ki MDC te kata te ka bomsyong ni ana mar kini ki lesi ki digi bla IY ki la de siu pisa sa council ke pisa council ni mde bayo ki MDC ani yo mangau CM ru te ka kam joko office kam de ka kam ka ba ngangan don ketiba kitu ban yali krong pisa na taru namar kani kam dan kti ban ngi tenre ka kam joko office ngile kat kum ka dor ka belabu bla IY na kaliang ka office